hadin ki babon teli ki jingi khon ha ki kelai baper ka jing lekai football ka bala pania da ka nang kersi utia players youth club yak bala tip kum ka inter village knockout football tournament arjar arpulai ha ka bahadu laipo arteli kenhon kilawan bani simbenta ha ka tournament lala aban penha perdana hanin kesngi kata ha ka arpo hendrel trek unai lor arjar arpulai la aban kedau bah ka nekal pong lekai football lapani lekai ha madan NSCA paham sim nongpo badlas dang ya kane lempung lekai football nado ka sautrik unai lor arjar arpulai badala ban penha perdah nin gesngi kata ha ka arpo hendro trik unai lor arjar arpulai ha ka bagi artelikin hon ki bala poy ya ka final ki kentup ya ka senong tasor persya ya ka senong paham sim kebri ka trai madan ka jing lekai ka lalong ka basyong shit bahan namar ka jingon poy jong kinok kersian jong itiki artelikin honi lekai ha ka bakut jong jingi lekai ka trai madan kalala ban ra ya kanam ladu bat naga tegi jing job ka paham sim kalayo ban ra ya ka song pisa ka balai po hajar tekar kat ba trophy bat ka tasor pat kum ka kenhon ka basyarem kalayo ra ya ka song pisa ka ba arpo hajar tengka rengkat bat ka trophy chu ki balayo ya ka bala tip mane ka tiket mana baliyo ra ini kia MDC kata nyuba bala jidrani ulawan poi kumu kongsan nang ta ha kejino lang jong presiden keseng HNYF Northern Region upa Marcus Martin kumu sembut kongsan ha kejino lang ru jong orang basyonong paham sim upa jedwin lengdo nantau presiden jong nang kersi utia players youth club upa Ellington sim lembat kiwe Marka kanvas ka belum arpo hajar kat ya kene ke jingdi kebab la ban kta ya usamla bat ya galong ying galong sem nange bagane ke jingjob ko jong pi kane ke final kan ai mensim ya ki weru ki para samla ki badan kasap ki badan ke mensim bangin kiar na kini ki jingdi lan ki jinglen ki basniu bat ngin wan ha kata ke lempung lan ha kata ke jeli ka bau blei ula ai hangi kasap ka bakarpang knang ba ngila ban penpau sa kapertai ya ka burom jong kani ka long ringyeng ka bamangi ngidon langidon hakano kono ka benta juga jing im nganget bang ngidon lala ka jong kasap umdon bala ban khang yengi bangin penpau ila jong kisap ke jongi ande ka bakongsan kalong ba kumno daladehi ngin sei madan ya kasap ka bamangi ngidon ngakren ya kani daga jing tibril jing tiplay ya kai ka baka snong kala persang hagini ke kendiap senam banra ya ka songsok ka songsanya ki snong ki thau ki jongi ngakermen ru kum ki khun samla hagani ka snong hagani ka dong hapo nongpo ki jongi ngin kia nagini ki jing sniu bat nga ai kuple ru kerpang ya ka nang kersiu thia players youth club kabala ai ni ya kane garansan ban wer ban khot ya ki snong ki ba pher ban isim benta hagane ka football tournament ka ba kilap penlong kum ka we na kilak
ban ai men sim ya ki para samla ki jongi ki badan ya ka jing krang ha ka jing le kai ha ka fut klub kadon ya kesenyang kabakin ai ya pi ya kata kesenyang kabakidon ha kamunsim kujongki kidon ya kata kamunsim ban senyang ya pi ki kon samla ki bapoi sakathong bat ki bampoi bila de bantep bagi neru kidon ya kata ka jingi kli ban penkiu ya pi kon samla kamtam ki kon samla ki bedai kita ki shenrang ki ba habanemi khmat ban yakni ya kanam ban yakni ya kupurom ban ra ya kanam bat kupurom chong kasnong bat kathan ke chongi kem semlandai bonong baik ki chip penle ila kai football chong kene ka dangki wirat dei namar ke jing mentoi ki chongki hanai la pipai hang ne akmat ki dor kini ki trophy ki ba ipu bat ki badon ya garong badan dei namar bagadam jingmot dei namar bagadam ke jingkit jingmot namar bagi negi kon samla ki badon hangne bangi mentra ki don ya kata kesenyang banai pi ngai skam ya kai kapa kine ki sport club kila rai pi ban pensakhi khmat pai ba ban ai ga sakhi kaba mapi ki artim ki banyak ni ya kene ke namchop ha kene ke klimbat kaba khado la bonong bapile ra ya kene ke nam sash kasno ka thau jompi ban peni bapidai sha kita ki sama bat kita ki players ki tebet banile kai ban har madan